Ai nguh ïa U Trai kane ka por, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu ba ngan wan sha phi ki khun ka jong U Blei, kiba bang ban peit ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por ba mynta, ban peit ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi met bad mynsiem. Ïa phi lang baroh ki paralok kiba ju peit na kawei ka por sha kawei ka por ïa kane ka program. Ïohi don na pdeng jong phi ka dang dei ka sien kaba nyngkong phi shem phi lap ba phi peit ïa kane ka program. Ngi pdiang sngewbha bad ngi da duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi ruh kumjuh. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por ba mynta, phi shah shkor ïa kane ka ktien jong U Trai, nga da ngeit skhem U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi na kawei ka por sha kawei ka por, ïa phi ryngkat ka ïing ka sem ka jong phi. Nga don ban bynta ïa phi kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, lane ban jubab ïa ba bun ki jingkylli ba bun ki briew ki ju kylli ïa kane ka jingkylli bad ki ju ong na ka por sha ka por, bad nga kwah ban pyni mynta ha kane ka jaka, bad nga ngeit skhem kaba U Blei un don ban kyrkhu ïa phi da kane ka ktien ka jong U Trai ban pynshai ïa kane. Namar don na pdeng jong ki ba bun ki shim kabu bha ïa kane, bad don na pdeng jong ki kim da sngewthuh ruh ïa kane. Bad don ruh na pdeng jong ki ki sngew sheptieng, ki khuslai ruh. Bad nga kwah ban ong ïa phi, wat nym khuslai, to ngan pyni ïa phi na ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Bad wat nym shim kabu, peit ïa ka ktien ka jong U Trai, kaei ba ka Baibl ka ong, bad ba U Blei un ai jingshisha ïa phi da kane ka ktien ka jong U Trai. Kata ka long ka pop accident. Ki ju kylli kane ka jingkylli, hato pastor dang don jingmap ne em? Namar ngi kum leh ïa ka pop. Sngewthuh ïa ka kum leh, kum bakla, kum mut bakla, kum shim, kum ktah, kum pyrkhat, kum tare, kum peit, kum jngoh. Kata ka dei ka jingkylli jong ki ba bun bah ki briew ki ju kylli ïa kane na ka por sha ka por. Don kiba ong ngi la shu kum ïoh jynthut, ka la long beit kum ka pop ba ngi shu accident, bad no re bad no. Phi tip ko pastor, kaba shu jia kynsan kynsan, khlem da mut khlem da thew, ka la shu jia la ka jia, ïa tyngkhuh la tyngkhuh kumto. Teng teng wat ha ka lain shongkha shongmar ka ong ba, ani ko pastor, la long kumba shu ïa accident ba ïa kynduh bad ka kmie ki khun bad u kpa ki khun, lane kumta ïa kano kano ka pop. Ki ju kren bun sien ïa kata ka pop jia ryngkat, lane ka pop ba shu ïa tyngkhuh. Te ki ju kylli bad ki ju ong, la hato dang don jingmap ne em ïa kata ka pop kaba ngi leh khlem da tip, khlem da pyrkhat, ngi khlem plan ei ei ruh em, ngi long innocent na kaba ngi mih na ïing, ri shu jia ryngkat, ïa tyngkhuh noh kumto, nga kum leh noh ïa kata ka pop. Hato dang don jingmap? Bad ka pop aïu kaba kum kata? Bun kiba ju kylli, ka pop aïu ko pastor kaba kum kata? Hato U Blei u dang lah ne bym ban map ïa kum kata ka jait pop kaba shu ïa tyngkhuh, shu jia ryngkat, khlem da thew, khlem da mut khnang, khlem da don jingmut ei ei ruh em na nga, lane na uta, lane na kata, lane na kato kata? Kane ka dei ka jingkylli jong ki ba bun bah ki briew, la dang don jingmap ne em ïa ka pop ba shu ïa tyngkhuh kaba kum kata? Lane ki don ruh kiba ong, pastor dang don jingmap ne em? Namar nga la tip hi ïa kato ka pop, nga la pyrshang hi ba ngan lait noh na kato ka pop, nga la pyrshang hi, nga tip lada ngan leh ïa kato ka dei ka pop, hynrei nga kum leh beit ha kato ka pop hi, nga kum leh beit ïa kato ka pop. Hato U Blei u sngew kumno ïa nga shaphang kato ka pop? Namar nga la tip te lada ngan leh ïa kato ka dei ka pop, lada ngan bam, lada ngan dih, lada ngan peit, lada ngan ktah, lada ngan kumta ter ter, ka dei ka pop. Te ngan leh kumno, hato U Blei u dang map ne em? Kata ka dei ka jingkylli jong ki ba bun bah ki briew. Te ïaishah ba ngan jubab tang khyndiat ha kane ka por ïa kane ka jingkylli ka jong phi. Ïa lehse dei ma phi ba peit mynta hangne ruh, Trai un ïarap, U Trai un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Peit, ngan jubab ïa phi da ka ktien ka jong U Trai shai kdar, na ka ktien ka jong U Blei. Ngan da pule kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai, bad nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi, ki khun ka jong U Blei. Hangno phi don, phi peit, phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jubab na ka ktien ka jong U Trai, kawei pa kawei ka palat ka bym dei shuh katkum ka aiñ ka jong U Blei, kata baroh ka dei ka pop, ka long ka pop. Wat nym ong ka pop kaba rit, kaba khraw, kaba kumno, ka pop te ka pop. Kumba nga ju ïai kren ïa ki ktien, ka spelling ka dei kajuh te, P O P beit, pop. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, kata ka dei ka pop hi. Lada ka pop ba phi shu ïa accident lane phi shu ïa tyngkhuh jingryngkat lane ka pop ba phi da thmu, phi da mut khnang ba phi la ithuh, kata baroh ka dei ka pop, bad baroh ka bainong jong ka pop ka dei beit sha ka pung ka ding. Bad baroh ka bainong jong ka pop ka dei beit sha ka jingïap, ong ka Baibl. Te ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba mynta. Bad baroh ïa ki pop yn map lada phi nang ban phai khmat sha U Blei. Phi don ka pop kaba phi shu tyngkhuh jingryngkat, phai sha U Blei da ka jingkylla ba mut, U Blei un map ïa phi. Phi don ka pop phi la tip, phi la kum leh, phim lah ban handle ïa lade, phi la leit tynruh hangta hi, phi hap hangta, phi la sngewthuh ba ka dei ka pop, mih kynther na ka dei ka pop, pynkhuid ïa lade, wan phai khmat sha U Blei, kylla kaba mut, phla ïa ka dei ka pop, U Blei un pynkhuid ïa phi. Kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan pyni ïa phi kane ka por ba ïeit jong U Blei. Peit, U Jisu u ong kumne na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 37, kaba ong ïa kine ki kyntien kaba ong kumne. Uta uba wan ha nga da lei lei ngan ym kyntait noh shabar. Uno uno lane kano kano kaba leh ïa kano kano ka pop, da phi sngewthuh ba la dei u nongpop lane ka nongpop, phi la hap ha ka pop kaba phi da mut khnang, phi da leh khnang, lane phi hap ha ka pop kaba shu jingryngkat ïa tyngkhuh ha ka jingim ka jong phi, phi la sngewthuh, phi la long guilty, jaboh, jakhlia, jakhlait ha ka jingim jong phi, phi la long bymkhuid ha ka jingim, bad phi la leh ïa ka dei ka pop, phi sngewthuh, phi realize marwei marwei, phi puson ïa ka dei ka pop. Ngan ong phi, ynda phi la sngewthuh, wan phai sha U Blei, leit sha ki briew ki jong U Blei, phla ïa ka dei ka pop baroh, pynkhuid ïa kata, ïoh jingduwai, bad ba U Blei un pynkhiah, bad un pynim ïa ka jingim ka jong phi, bad phin long khuid ha khmat jong U Blei. Lym kumta wat nym ong ba ka pop kan sa khuid hi suki suki. Kumba bun bah ki briew ki ong ba ka pop kan sa khuid hi. Buhrieh syrtap syrtap kum kiti ki layer. Ka pop, oh, ba bun lashai syrtap ïa kyllaiñ hangto, ngan ong phi. Ki pop kiba la tymmen, ki pop kiba la slem, kiba dang shiphang, kiba dang shu dang leh. Ngan ong phi, ka pop te ka pop, bad kan ym khuid hi ruh lymda phi phla, bad phin ym ïoh jingsait da ka snam ka jong U Trai. Ngeit phi shai ïa kata? Pop accident, ka pop jingryngkat, lane ka pop kaba phi da mut khnang, baroh ka dei ka pop, bad ka bainong jong kata ka pop ka dei ka jingïap. Te hynrei ka don ka lad, lada phi nang ban kylla ba mut, phi wan phai khmat sha U Trai da ka jingkylla ba mut, phin ïoh jingkhiah bad jingmap. Nangta ujuh u Ïoannis u kren na ka shithi kaba nyngkong ka jong u. Ngan pule ïa phi kane ka ktien jong U Trai na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8, ka dei ka kyntien kaba ai mynsiem shibun ïa ngi ki khun ka jong U Blei, lada phi sngewthuh ïa kane ka jingshisha na ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. To ngan pule ka dkhot kaba 9. Ïa ka shithi ba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9 kaba ong kumne. Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ba ka Baibl ka khot ïa nga ïa phi ki khun ka jong U Blei. Da phi sngewthuh ba phi la hap ha ka pop, phi liat ha ka pop, phi im ha ka pop, ngan ong ïa phi, wan phai sha U Blei da kaba phla noh ïa ki pop, phla. Phi donkam phla ïa ka pop ma? Baroh ma ei ka pop kaba shu ïa tyngkhuh jingryngkat kumta ym donkam phla, buhrieh la ka buhrieh. To ngan pyni ïa phi khyndiat. Ka pop ka pynjynjar ïa u briew. La katno katno snem, katba phi dang buhrieh ïa ka dei ka pop, ngan ong ïa phi, osh, ka jingjynjar. Ka long kumne, ngan ïathuh ïa phi. Ka long beit thik phi leit shim, leit tam, leit tuh tiar jong kiwei, phi wan buh ha kamra thiah jong phi, kaba buh ïa ki mar tuh. Ngan ong ïa phi, ha ka ïing jong phi ka jynjar. Ani. Da rung briew da kamra phi la kylla ba dur ba dar sheptieng. Ïoh ki sa ïohi ka dei ka mar tuh kaba phi la buhrieh ha khrum jingthiah. Ka mar tuh. Oh, jynjar. Da wan kai paralok ruh, ani, ym kwah te ban rung ha kamra. Lada ban rung ha kamra, ong phi jynjar. Namar balei? Ka don ka mar tuh. Namar balei phi buhrieh, ka pynjynjar. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ka pop ka long kumta. Ka long kum ka martuh ba phi leit tuh jong kiwei, phi wan buhrieh, ngan ong ïa phi, kan pynjynjar. Ka pop ruh ka long kumta. Lada phi la sngewthuh ba dei phi la leh ïa ka pop, wat nym buhrieh ïa ka pop, phla noh wut wut, leit noh sha ki briew jong U Blei, phla noh ïa ka pop, ïathuh noh kan khuid. Dei u Soitan kein ïa phi uba pynsheptieng, ong ni ïoh da phla, ki sa ong uba kumta kumta, ki sa tip lut. Nga ong phi, kan ym jia kumta, dei u Soitan un ym kwah ïa phi ba phin laitluid. Haba phi don ka pop, phla noh ïa ka pop, phin pdiang ïa U Jisu, phin long laitluid ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu u la wan khnang bneng sha ka khyndew ban map ïa ki pop, namar kata phla ïa ki pop. Wat nym buhrieh ïa ki pop, ïoh kan pynjynjar, kan pynduh thiah, kan pynduh dem, kan pynlynga, kan pynpisa ïa ka jingim jong phi. Lada don mano re mano ba ïakren ïa ka dei ka subject kaba phi leh ïa ka dei ka pop kaba phi dang buhrieh, ngan ong ïa phi, sngew kaba ba kdew kloh ktah ïa uto u plew khmat jong phi, phi sngew ba ngak khui ïa lade. Namar balei? Kato ka pop ka don ha phi kumta. Te na ka dei ka daw ba ïeit jong U Blei, ngi la donkam ban phla ïa kata, bret ïa kata. Kan don ka jingpyllaitluid kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi ki khun ka jong U Blei. Te na ka dei ka daw u Ïoannis u ong ne, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ka bymhok baroh. Da phi phla ïa ka pop ka jong phi, U Trai Jisu un pynkhuid ïa ka, u long uba hok, un ai ïa ka hok ka jong u sha phi, phin don noh ka hok, ka righteousness ka jong U Trai ha ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingim ka jong phi, bad phin laitluid ha ka jingim ka jong phi. Uba la phla u laitluid. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei, ngan pynshai shuh shuh ïa phi ha kane ka por. Kano kano ka pop ka dei hi ka pop. Da kaba rit, da kaba khraw, da kaba kumno kumno ruh, ka pop te ka dei hi ka pop. Te phi donkam ban ïoh jingsait da ka snam jong U Trai ba phin phla noh ïa ka katkum ka ktien ka jong U Trai. Namar ngan ong ïa phi, ka pop accident lane ka pop ba da thmu khnang, ngan ong ïa phi, ka pop te ka dei hi ka pop. Nga la ong ïa phi naduh mynne, ka bainong jong ka ka dei ha ka pung ka ding lane ha ka jingïap ka dujok. Phin peit u Paul u ong, ka shithi ka sha ki nong Rom ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 23, ka ong, naba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Shuwa ban leh ïa ka pop, barabor u briew u sngewbang bha ban leh pop. Hynrei ynda u la dep ban leh ïa ka pop, u sngewthuh hi da lade lade mar ban leh ïa ka pop, ngan ong ïa phi, phi la ïohi wang ïa ka bneng. Bad hangto hi ka la pynjynjar ïa phi. Bad lada phim phla, ka bainong jong ka ka dei ka jingïap. Namar kata dei na kane kein ka daw kaba U Jisu u ong, phet ïap. Pdiang noh U Jisu ka jingim. Im noh ka jingim kaba thymmai. Shakri noh ïa U Trai. Paul ruh u ong sha u Timothy, phet ïap na ka pop. Wat nym tare, wat nym ktah, wat nym mad. Ong u Paul sha ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 21, kaba ong, wat ktah, wat mad, wat tba ïa ka pop. Ka pop kaba la phi accident lane kaba phi ong mynne lane kata ka pop kaba ïa tyngkhuh, kaba shu jah ryngkat lane ka pop kaba phi da mut, ba phi da thmu, ka pop hi te ka dei ka pop. Wat nym ktah, wat nym mad, wat nym kwah tba ruh ïa ka. Wat ai nga kwah pyrshang phi ka dei ka pop. Ka long kumno, sngewthuh ki paralok ka long kumta kumta. Kwah pyrshang, nga ong phi, wat nym pyrshang. Ush. Ka long ïa phi very, very danger. Ka long kaba ma, kaba triem, kaba shyrkhei. Wat nym ïalehkai bad ka pop. Don bun ki briew ki kwah ïalehkai ka pop, hynrei ngan ong ïa phi, da phi kwah ban mih nangto, ka pop kan ym pyllait shuh ïa phi. Ka bat sa ka pop ïa ka jingim ka jong phi. Ba bun bah phi ïohi, ki dei ki briew kiba la ngam ha ki dei ki addiction kiba pher kiba pher ka jingim. Ki kam sniew thok shukor, ki la mler, ki la mlien hangto, ngan ong ïa phi, ki kwah eh, ki la sngewthuh, ngan ong ïa phi, ym dei ba ki sngewthuh. Wat kito kiba la addict ha ki jingdih kiba sniew pynjot ka jingim, nga tip ba ki la sngewthuh hi, tang ba ban ïeh bad ban lait nangto ki la eh. Kano kano ka pop, la ka rit ka khraw, lada phi la ïalehkai bad ka pop, ngan ong ïa phi, ka pop kan bat. Nyngkong ka pop ka pynbang, ka offer ïa phi. Oish, kum ki dei ki company kiba pher ba pher kiba wan ban pynbieit da kumne da kumta. Ish, o phin da trei, phin da leh kumta, sa ïoh kumta, sa ïoh kumta, ïoh ki kali, ïoh kita kita. Oish, pynbang baroh baroh bieit te. Ani baroh baroh sngewbang hi kwah leh ïa kata. Hynrei ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, da phin leh kan pynjynjar ïa phi, kan lute wat ïa ka por ka jong phi ruh. Nangta kumba la tyrwa ka khlem long kumta. Ngan ong ïa phi ka jinglong jong ka pop, shuwa ba u briew un jot ka pop, ngan ong ïa phi ka pynbang. Oh, da kumne kumtai. Hynrei ynda phi la rung hangto, lada phi kwah ban mih, ngan ong ïa phi ka la eh ïa phi. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei, wat nym ïalehkai satia bad ka pop. To, ngan poi ha ka point kaba ngan pyni shuh shuh ïa phi mynta, sngap ha. Ka pop ba shu ïatyngkhuh bad ka pop ba leh khnang, hato dang map ne em? Nga la ong ïa phi map baroh ïa ka pop, lada phi, nga la ba mut, hynrei ka pher tang kumne. Ka jingïoh jingsympat. Ngan shu pyni, ngan shu ai phi kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai ba nga ngeit kan long jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Na ka ktien ka jong U Trai phin da peit. Mo. Na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12, ka kren ïa kine ki kyntien kaba ong kumne ba ngan pyni ïa phi. Namar kat kiba leh ïa ka pop khlem ka hukum kin jot ruh khlem ka hukum. Bad kat kiba leh pop hapoh ka hukum yn bishar ïa ki da ka hukum. Ka dei tang kata. Ka pop ka dei hi ka pop, ka bainong jong ka ka dei ka jingïap, nga la ong ïa phi mynne, Rom lynnong 6 dkhot 23. Bad mynta hangne u Paul u kren na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 2 dkhot ba 12, ka long ba kat kiba leh pop khlem ka hukum kin jot ruh khlem ka hukum. Shu buh mynta phi khlem pat tip ei ei, phi dang long innocent, phi khlem tip ei ei, phi kum leh, phi kum shah pynshoi, phi kum liat ha ka da ka pop, phi khlem tip ei ei, phi la kum hap ha ka da ka pop, dang phi. Da phi wan phai ha khmat jong U Trai, kam don jingrem ka mynsiem ka jong phi. Namar balei? Phim dei ba phi la da tip khnang shuh. Phi shu kum liat, kum shah tan, kum shah pynshoi. Phi liat ïa ka da ka pop, phi la sngewthuh ba la ngat ïa ka da ka pop. Ka pop kam long shuh kane. Phi wan phai noh sha U Trai da ka jingkylla ba mut. Nga ong phi khuid clear clear ka dohnud jong phi. Kam don jingrem. Namar balei? Phi leh khlem ka hukum, khlem da tip ïa kata. Te hynrei hangne u Paul u ong kumne, peit. Bad kat kiba leh pop hapoh ka hukum yn bishar da ka hukum. Ka mut kiba leh ïa ka pop da ka hukum, mut kiba la tip, kiba la sngewthuh ïa kata ka pop, ynda ki leh ïa kata ka pop, yn bishar ruh ïa ki da kata kaba ki leh, da kata ka hukum. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei nga kwah ban ong ïa phi, ka pop kaba tip bad ka bym tip, ka pop hi ka dei ka pop. Donkam jingkylla ba mut, hynrei ka ïapher tang ka rukom bishar. Namar ïa uto uwei uba leh khlem da tip, u shu shah pynshoi, khlem, u long innocent ha ka dei ka jaka. Don iwei i paralok jong ngi. Ine i paralok jong ngi, i dei ba leit ba ju khap shñiuh, i dei i nongkhap shñiuh, te kaei kaba jia, i ju shakri ïa U Trai, i ju ïabeh sha ka Bible study ka jong ngi, na ka por sha por, ïeit bha ïa U Trai, ki wan jingïaseng man ka Sunday. Te ha kata ka jaka ba ïakhap shñiuh ki ïadon nang shibun ki paralok ha kata ka dukan ka jong u. Te kaei kaba ki dei ba ki leh, kita ki paralok ki bym pat kylla ba mut ki shrai bha ïa u. Namar balei? U long riewblei, u ïeit ïa U Jisu marwei marwei. Ha kawei ka sngi ki riam ïa kata kaei kaei kaba sniew bha ka jingim jong u. Ki leh kumne, ki thied ïa uto u umsoh, nangta ki theh noh, ki ïadih noh shiteng da umsoh, nangta ki thep pat shiteng da ka kiad ha uto u umsoh. Bad ki ïadih hangto, bad ynda wan uto u paralok ki ong, ki ïa buh khnang to, ki ïa leh kaba dih hangto. Te shibit ki ai lang ha u ruh. Mar ba ai ha u, mar ba ong, mar ba nga ang nga dih sma ba tur. Bad um lah leh ei ei shuh, namar balei? Ka dei hapoh ïing. Ban biah ruh biah haei, ban khlei khlei haei, u ong an um lah leh ei shuh, kruk la ka kruk ka rung hapoh, mar ba rung, ong nu klong snam hangne. Tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk, u kubit, oh, heartbeat, oh, la tit u nu klong snam, dik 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 dik. Bad u ong ba nga shang bai khop, ka khlieh shu ba la shu shat pyllun. U ïam hangta baroh ki la shu ïa peit kita ki paralok hangta. U ïam hangta. Bad u wan noh ha ïing, u ïam, u kang, u pan map na U Blei, map Trai, nga la kum dih kiad, nga la kum dih kiad, hynrei ka khlem trei, u wan noh mareh sha ka jingduwai ka jong ngi kumne, u wan ha ka jaka jingduwai, bad u ïathuh ïa kata, ka ong, lei lei namar phi leh ïa kaei ba phi khlem da tip ba shu leh kiwei. Mar ba ïoh jingduwai la release, u ïoh jingpynshlur kumjuh mynta. Namar balei? U khlem da tip. Te hynrei ngan ong ïa phi, da phi la tip ba hangne la khleh kiad, hangne la khleh kiad, phi dih, ngan ong ïa phi, yn bishar ïa phi da kata hi. Namar balei? Ba phi la leh, phi leh ïa ka da ka jingtip. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Nangta ngan pyni ïa phi, uba leh da ki hapoh ka hukum, yn bishar, yn sympat ïa ki ruh da ka hukum, ong U Jisu. Yn sympat ïa u bun thri, ïa uta uba leh ïa ka pop ba da tip. Namar ba u la tip, ba la ju ïohsngew, ba da leh ïa kato ka dei ka pop. Lada u dang leh, ngan ong phi, ka jingsympat, ong U Jisu, ka dei ka jingsympat kaba bun thri. Phin da peit ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Mo, nga shu pyni ïa phi, ngan ym don por ba ngan ïa pule lut ha kane ka por, ba nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu hi ka jingim ka jong phi. Da ka dei ka ktien ka jong U Trai na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 47 haduh kaba 48. Ngan pyni ïa phi tang nangne ba ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Uta uba leh ïa ka pop ba tip bad bym tip, ïoh ïa kijuh ki jingsympat ba ka pher ka rukom sympat, kumba ong ïa phi. Yn bishar da ka hukum bad khlem ka hukum. To. Uta u shakri te u la tip ïa ka mon u kynrad jong u bad u bym shym la pynkhreh lymne leh katkum ka mon jong u, yn sympat ïa u da bun thri. Ïa uta uba la tip hynrei u khlem leh, u ïaleh pyrshah, yn sympat ïa uta lane ïa kata bun thri un sympat. Bun ïoh jingsympat, punishment bun bha ïa uta uba la tip. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Nangta, to ngan ong ïa phi sa kawei, ka dei dkhot 48 kaba ong kumne. Hynrei uta u bym shym la tip ba u la leh ïa kaba dei ban ïoh sympat da ki thri, yn sympat ïa u khyndiat thri. Naba uno uno baroh uba la ai shibun ïa uta yn pan shibun, bad haba u la aiti shibun na uta yn pan kaba kham bun keiñ, ong ka ktien ka jong U Trai. Kaei kaba ngi ïohi, ngi ïoh jinghikai na ka ktien ka jong U Trai ka long ka pop ka dei hi ka pop baroh khoit. Hynrei ka pher tang ka jingïoh jingbishar balei kata ka punishment kaba ngi ïoh. Namar balei ïoh? Ngan ym ong ba U Trai haba u la map u dang kynmaw pat ïa kata, em, kam dei kumta. Kumba ong kitab Isaïah ka lynnong kaba 31. Mo, phi kynmaw na ka kitab Isaïah lynnong kaba 31 ka ïathuh ïa ngi haba U Trai u la map u la klet syndon ïa ka. Kumba ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 31 dkhot kaba 34 ka ong haba U Trai u la map, u la map bad u la klet noh. Te ngan ong ïa phi, kane ka jingsympat hangne ym dei ba U Trai un ym map shuh ïa phi. Ha kato ka sngi kaba phi wan kylla ba mut, ngan ong ïa phi, uto uba la tip ïa ka jingshisha bad u leh ïa kata, ngan ong ïa phi, hangto hi ka jingsympat ka la trei bha naduh nangto hi. Kata ka jingïatip lem, ka jingpynrem ka la wan jur. Lada u duwai, da u pule Baibl, la sdang ban leh bha ruh, ka jingpynrem ka la wan jur. Soitan u la wan, u la pynrem, balei? U la dei uta uba la tip ban leh ïa ka mon hynrei u khlem leh shuh. Te u ïoh ïa kane ka punishment, ka jingshah pynrem kaba kham jur, kaba kham bun naduh kane ka sngi kaba u la tip, ba u la hap ha kane ka pop. Namar balei? Ba u la dep tip lypa. Ani kumta, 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 wan shad ka jameng ka jingmut pyrkhat nangto. Te hynrei pat dei uto uba khlem tip ei ei bad u la poi ha kane ka jaka ka bym dei shuh ba la dei ka pop. Ngan ong ïa phi, u la sngewthuh hi ba ka dei ka pop. Tang ba ka khlem don jingpynrem ei ei ruh em. Haba wan phai sha U Trai da ka jingkylla ba mut, ka khiah bad ka khuid noh. Dei tang kumne, ba jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïapher ka rukom sympat lane ka jingïoh. Te hynrei ngan ong ïa phi, lada phim kylla kaba mut pat de, lada phi leh ka pop kaba tip bad ka bym tip ma kane ruh, ka bainong jong ka ka dei beit ka jingïap, bad baroh ka dei beit ka jingïap bad ka dei hi ka pop. Dei na kane ka daw, ba jong U Blei, ngan ong ïa phi, wat nym shim kabu bad ong ba, eh, ka pop kaba ngam da tip, shu jar ryngkat, shu hap da hap, shu shah pynshoi, ne ïoh nai phla nai kylla ba mut, ngan ong ïa phi. Kato ka dei ka pop bad ka bainong jong kato ka dei ka jingïap. Namar kata, da phi leh kaba phim tip ma kane ruh, wan phai noh sha U Trai da ka jingkylla ba mut. Pynkhuid noh, khnang ba phin long kiba khuid ha khmat jong U Trai. Bad lada phi la tip ïa ka pop, phi kum liat, phi kum hap ha kane ka pop, ngan ong ïa phi, wat nym buh slem ïa ka kylla ba mut kloi kloi. Wan sha U Trai, te un ai ka jingjahthait ïa ka jingim ka jong phi. Kumba nga la pule ïa phi mynne na ka kitab, na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 37. Lada uno uno ruh un wan sha nga, da lei lei ngan ym kyntait noh shabar. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi, khublei shibun. Hangno phi don phi shah shkor ktien ka jong U Trai. Kwah ma ngan duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi katba phi nang shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Ngin ïa duwai kane ka por. Ko Pa bakordor, nga wan sha me Trai, bad nga duwai ïa kine ki khun me Trai kiba peit ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai. Kaei kaba ka pop kaba ki la leh ha ka jingim jong ki Trai, la ka pop kaba ki da tip lane ka pop ka bym tip, bad baroh ka pop ka dei ka bainong jong ka, ka dei ka jingïap. Namar kata Jisu bakordor, pynlah ïa ki ba kin phla, ba kin pynkhuid noh ïa kane ka pop baroh, ba kin ïoh jingmap jingsait noh da ka snam jong me ko Trai. Kin ym don ka jingsngewhun sngewbiang ha ka dohnud ka mynsiem jong U Trai. Ryngkat ba ki kit ki buhrieh ïa ka pop. A Blei nga da duwai noh sha me Blei. Nga da aiti noh sha me ko Trai kine ki khun me Trai hangno kaba ki don a Blei. Pynkhuid ko Trai ki, pynlah ko Trai ki, ba kin ïoh ban im ka jingim ba khuid, ba pynsngewbha ïa me ha ka jingim jong ki Trai. Nga ainguh ba nga sngew Trai, me sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Da ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen, amen, amen. Trai kyrkhu ïa phi, hangno phi don, phi ïohsngew, phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai, nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ha jingim jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat kawei pat ka video. Amen.